Shah pynhiar point ka Real Madrid ha ka La Liga, ha kaba na ka liang jong ka Valencia ka la pynkyndit ïa ki nongkyrshan jong ka Real Madrid, ha kaba ha ka jingïalehkai La Liga ka Real Madrid pyrshah ïa ka Valencia. Kane ka jingïalehkai ka long kaba ïathait bha, ha kaba na ka liang jong ka Real Madrid ka don bha ïa ka chance ban jop ïa kane ka jingïalehkai, ha kaba ha ka minit kaba 12 ka Real Madrid ka la ïoh ïa ka penalty. Hynrei haba u Vinicius Junior u la shoot ïa kane ka penalty, u kul jong ka Valencia u la lah ban save ïa kane ka penalty. Bad tang hadien 3 minit ka Valencia ka la ïoh ban thep shi gol ïa ka Real Madrid lyngba u Diakhaby. Hynrei ha ka minit kaba 50 ka Real Madrid ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka gol lyngba u Vinicius Junior. Hynrei ha ka minit kaba 16 ka Real Madrid ka la kyllon khram ha ka Valencia, ha kaba u Duro u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Valencia, kaba la pynlong ïa ka Valencia ban jop da 2 lawei gol. Bad kane ka jingshah rem jong ka Real Madrid ka la pynlong ïa ka Barcelona ban ïoh ïa ka chance ban lead da 6 point ïa ka Real Madrid ha ka La Liga, lada ka jop ïa ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Real Betis mynta ka miet ha ka por 12:30 AM. Katba ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Everton, kane ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhai da 1 lawei gol.